Para riba iet, kublai pi baro. Minta kasngi, kadai kasngi rakhi, lekmen ya kadu sehera. Nga ai kublai kit bok kit ruyang pi baro, hakani kasngi lekmen kabakraw. Kadu sehera, kadai ka tamasa lekmen, hakaba ka jing shisha ka job, halor ka ei ka bom shisha. Hakajo kapor, kadai ru ka wai na kilat ban job, ya ki jing da ka jing yai sha. Minta mapi baro, pia da ka jing ka bakam kim, hakaba rakhi ya ki jing lekmen ki babun. Namar kata, ni sngau tikna bangin sa job bej ya kathma ka bangidang yakun. Kamashwa haki Durga Puja pandal ki brio ki judap semam ban lektur sekmat kenang ban yo jingkerku nakamei Durga. Henrei minta kamlong kumta. Ka jing rakhi bat jing lekmen kalong ka bakamper. Ka jing lekmen ram lilaru ka julong ka bakring batan ya bun brio. Henrei wat ya kataru lahap banbu kendon hakini kipor. Haka Navratri la ban yo sngau ya ka jing sawa garba hakeleng ka Gujarat. Henrei minta kawan la khanglut ya baro ki jing lekmen ki bahe. Nang ne sekhaman kindang don shibun ki jing rakhi lekmen hakari kum ka Eid, Sharat Purnima, Valmiki Jayanti, Dhantera, Diwali, Chhat Puja, Guru Nanak Jayanti. Henrei hakane kapor ngihap ban ye trailang ban kham yele antan. Paralok baro man bangi kran sepang kita masa lekmen ka ka bahakmat ka bangi kenmau kalong lanungin yo ban lek sakiyau ki hat bat ki ki bang ide ban thien. Bon ki brio kamtam ki khenaret ki judap da ka jing sngokmen bat jing kende hakum kini kipor namar ki khmi lenti bakin yo Ki tamasa lekmen ki ayat rengkat bat ka jingpo jingping jong ki yo ki hat bat ka jingpin telun ya ka yo ka kon. Minta haba pilet chayo ban thiet jing thiet kin mau ban kham perkhat bat pin kerpang ya ki tiar ki bapin mi hari lajong. Paralok baro haki jing rakhi lekmen jongi ngim deiru ban klet ya ka por jingkhang dam hakari hapedeng ka corona. Hakapor khang dam ngiyo ban itu ya kitu ki brio ki bajan ki badon haka imlang sa alang jongi. Haka ba klem maki ka jing im jongi kan jendalalong ka basusat shibun. Wat klet ban kin mau ya ki sakri ki bawan ra dun ki nong sar nong pen khu yeng ki nong de jhur hadong ki nong ap pahara ki blasim ya ka benta treikam ka bakongsan hakapor badon kam. Haka jingkmen ka bangimat tuya samlang bat ki kat bala kabor bat pin sadap jingkmen arsha. Paralok baro ngi deiru ban ken mau ki sipai baslur kari ki badon ha uput usam ban yada ya ka mei India kat bakari ka don ha pedeng ka jinglek kemen. Ngi dei ban ken mau lang ki kat bangidang rakhi lekmen ha kanu kerukom. Ngi dei ban thang ye iwe isyarak rit halaki jong ki yeng ban ai burom ya ki khon baslur senrang bat kenthei jong ka mei India. Ngakwa ban pen sngawru sa barok kisipai ba watla pidon haki jaka kaput kari barok kawai ka ai kublai sngawngu epi. Nga ai burom ru ya ka jinglen lade jong kitu ki long yeng long sem ki baki khon ki kiti jong ki yeng ha uput usam kari hakane kapor. Nga ai kublai nado ka donut jonga ya iwei pa iwei nong chong snong ki bajngai na la ka jong ka yeng ka sem minta ban pinbiang jing sakri ya kari. Ko parari ba habang lasdang pentreikam ya ka vocal for local ni ka jing thiet ikimar kari lajong. Ka perthai berok kawai kala sakring hakimar India. Bo na kimar baka India ka penmi kidon kerhai kalat ban kieu hakirensan ka perthai. Kum ka nuksa ka khadi. Haka baningkong ya kimar khadi la ju itu tangkum kadak jong ka jing sngoret Henrei menta la itu ekimar khadi kum ki jatiar ki bapelaj bat yada ya kamaryang na ka jingtron. Hakaliang jong ka jingkot jingkya kimar khadi kilong ki babha na ka benta ka met ubrio. La penmi ya ki jan bat ki wei ki tiar khadi da ka babu jingmut ru ya ka long kaman jong ka sunbeneng khnang bakin ne bat mentali lei
kinong penmi riam ki pendon kam khambun daka khadi. Namar ke jing paunam juki mar khadi, la plie ki karkhana khadi habun teli ki jaka haka perthai. Kadon kawai ke jaka ha Mexico ka bakirteng Oaxaca. Sibun teli ki sinong hakatay kathan ki su ki than khadi. Yaki mar papenmi nangtay la itu kum ki Oaxaca khadi bat ki paunam bha. Kumno ka khadi ka poi sa Oaxaca. Ka khana kalong ka babang bha. Uwei usamla ubakirteng u Mark Brown. Sisien ula yoi ya ka film jong u Mahatma Gandhi. U Brown ula syok jingmut haduk kata-kata bat u bapu. Haduk bula wanpoi syaka ashram jong u bapu ji ha India ban sngothu kambha ya u. U Brown ula yok jingtip baka khadi kamdei tangka jany henrei ka rukom im ha barok kiliang. U Brown ula sngotenat haduk kata-kata yakani ka rukom perkhat haka yok kakot haki than nong kendong bat ke jingshania haka bor ladi ka bayate bat ka khadi. Dai hakatay kapor pa u Mark Brown ula siem ya karai ban lek phai sa Mexico bat sedang ya ka jingtrei khadi. Lara ya ka kam than khadi sa kithan nong kendong jong ka Oaxaca, Mexico. Haka bala aye ki jing hikai ki bakerpang ya ki nong presang bat menta ka Oaxaca khadi kala paunam bha. Haka website jong katay ka project latho kumni Symbol of Dharma in Motion. Pilaru ban shem ya ki jingekren bat u Mark Brown hakatay ka website. Uong ba haka baningkong ki breu kimpat sngothau bat ki artatien ban trei. Henrei anda kila sngothau ya kakam ka yeu kalong ka babit babiang. Uong ba kini ki don ka jingedei bat ki rukom trekam u menbarim ka ba pinbiang pat ya ka jingdon kam jong ki breu menta. Ka ei ka bami nangta kadai ka jingklan jong ka khadi hakatay ka than. Paralok haka dukan khadi ka badon ha Connaught Place, Delhi. Haka jingrakhe ya ka Gandhi Jayanti menta usnem palat siklur tingka la de ki mar khadi tang hapo ka sisingi. Haka jo kapor ki mas khadi ru kila paunam bha haka ne kapor corona. Ki self-help group ki badon hakalengkari ki su ya ki mas da ki jan khadi. Kadon kawai ka kentay ha baraban ki ha yupi ka bekerteng ka sumanji. Kabla sedang su ya ki mas khadi ringkat bat ki wei ki dekot jong ka self-help group ka jongka. Suki ki wei ki kentay ru kilai snok tilang bat ka. Bat ki su da ki hajar teli ki mas khadi. Kabalong kerpang hakini ki mar. Kalong baka pensu thiet ru ya ki rukom perkhat ki bayedei bat ka khadi. Ko parari ba iej. Habangis ngausarong yala ki mar lajong. Ka perthai ru kanang kieu haka jingkwa jingtip lang. Ka jingyajan bat ublay. Ka yoga, ka ayurveda. Kilong ki ki baka perthai barok kawai. Kala isyo jingmut. Bat ki don ru ki jat jinglek kai na India ki bala kring ya ki khmat jong ka perthai. Menta ka jinglek kai makham kala sedang rung habun teli kiri. Haka por baka Chinmaya Patankar bat ka Pragya Patankar kila sedang ya ki jinghikai makham nala yeng lajong ha Amerika. Kim sim lapoi perkhat satya bakan yalam saka jingjob ka bakrau. Ha Amerika menta kidon sibun teli ki jaka ai jinghikai bakirpang ya ka makham. Bun ki samla ha Amerika kila lek ban penyeso yaladi hakitei ki jaka ai jinghikai ban syahikai makham. Menta kumba arpau teli kiri ke perthai ki bakentub ru ya ka Germany, Poland bat Malaysia kila paunam bha haka yelek kai makham. Las dangru ya ka World Championship haka ba ladon sibun ngut kinong isim benta ki balawan na kiri baper sa India. Kila judon bun jat ki jingilek kai ki baladon nadu ki por ki baminchua ki bapenklan ya ka bormet bat ka bor perkhat ubriu. Pinban lekse bun na ki kena menta kimtip ya ka jingilek kai makham. Ki day ban wat haka internet ban yoi ya ka ni ka jat jingilek kai. Paralok baro kidon sibun ki jat martial arts hakari jongi.
ngakwa baki khon samla jongi kin tip ha yaki hikai yelade bat pinmi su ki buj kat kum ke jing dawa kapor lada omdon ke jing elakai bajuat ha ke jing im wat ubabit tam eru on omla ban pensei so yaka namar kata yakun bat tinju bor yaladi ko parari beet kadon ke jing ong ka boong learning is growing minta kasngi ha ka man ki bat ngan pin itu epi ya iwe ibreu ibadon ke jing e bat jing sngotenat ban ya samlang ya ke jing kmen haba puli bat ya hikai lang bat kiwe udai upon mariapan ubasong basa ha tutu kuri Tamil Nadu ya ka tutu kuri la jutep ru kum ka sor jongki maulenai upon mariapan udai ubatrei kum unong kapsnyo bat udon ya ke dukan kapsnyo ke beret ulale ya ke ka bapla bat aimin sim sibun ya kiwe hakaba ula penkala khendiat na ibenta jong ka dukan jong u saka library lada ki brio ki bapule bat tho kat ba ki dang up ya ki pali ban ya kapsnyo u mariapan u jupenduna no khendiat ya ka dor bai kapsnyo kam dei ka kam ban chu samut yang ini le chatutu kudi bat yakren bat upon mariapan bat yakren bat u mariapan haka jing yakren bat upon mariapan u menteri rang badu ula keli ya u nangnu ula yo jingmut ban le yakatai ka kam upon mariapan ula ajubab haka ktien tamil haka ba ula yathu ba ula pendep ya jing puli hadu class 7 namar jong ki jing haka long yeng long sem sim la yo lat chu ban beteng ya jing puli jong u ula yathu ru ba haba u yo ya ki breu ki blakie haka tho ka puli us ngau shisha hadu katno uduna yalade namar kata ula perkhat ban pleno dak library kaban penmentoi ya sibon ki weipan u menteri rang bado ula ong ba us ngokmen ba u yo ban yakren bat u mariapan bat u ai ke jing kublai kit bok kit riang ya u kumba upen wandur ya usnyu kli jongki breu ban bhabreu kalong ke ke bos ngotenat ba u pliru ya kalat ban pin bhabreu ya ke jing im jongki wei ngokmen ban yo sngo ya ke jing paunam jong ka thiru kural ya ka thiru kural la ban yo menta ha baro ki jat kitien jong ka India lada pio lat pidei ban puli ya ka klempep namar ka dei ke jing bitin lenti ya ka jing im paralok baro pindap da ke jingkmen bakidon sibun ki breu ha kelengkari ki bayo jingkmen bat jingsuk sibun da ka pin priang jingtip jing sempang kini ki dei ki jat breu ki balong barabor ki ba kloy ban ai min sim ya ki weipat bakin puli kon ka usha dube ka badai kanong hikai na singrauli ka Bahamadia Pradesh kala pen kala ya ka skuti lajong sa ka mobile library man la kasngi ka julek cha ki than nong kendong bat ka ajing hikai ya ki kena ki jukot e ya ka da ka henmen para jong ki kon ha unailar menta usnem la thaw ya ka self help library ha ka chnong royo ka nirjuli ha Arunachal Pradesh dei ka mina gurung bat ka divang hasai ki belano sinyang bat kershan pisa ban play yakatei ka library hadien bakiyo jingtip ba omdon library hakatei ka chnong pindas ngaulengo ban tip ba omdon kam penrung kerteng henrei la ban ra ikikot bat puli hayeng artayo bat 1.5 biang ya ki library ki play baro arpsau kenta man lakasngi ki kme ki kpa ki basong hakatei ka chnong ki dap da ka jinkmen ba ki khon jong ki abon kam hakaba puli kot kamtam namar bala ajing hikai online da ki school hakaju kapor usandip kumar ji uba penyaj ya ka wei ka NGO ha Chandigarh ula play ya ka mobile library haka minivan jong u hakaba u IA ya ki kot na ka benta ki kena ki baduk ki bakwa ban puli ngatipru saya artli ki kenhon ha Bhavnagar Gujarat ki bla treibha ya ki kam jongki ka wei na pedeng jongki kadai ka Vikas Virtual Trust kane ka ai jingerap ki samla puli ban penkre ya ki examen bapher kelas dang trekam nadu usnem siajar khandai spa nyopusan bat ka penbiang palat sispa saupau teli ki jat magazine
bat san hajar teli ki kon. Sakawai pat ka kenhon kadai ka book parap. Kani ka library ka lum ye ki kot ki beidei bat ka jing hikai ya ka jing em ba sngur. Ka jing sumar da ki dawai ken bat shibun ki wei pan. Lada piyo jing tip ya ki ba kum kini nga kintu ye pi ban ya samlang ya ka kubor ha ka social media. Kini baro kilong ka dak jong ka India ka ba tmai ha ka ba ki breu na ki rukom em ba per ki persang ya ki aka ki ba tmai ban penroy ya ka emlang salang. Kumbala to aka gita nahi gyanen sadarshan pavitr mi vidyate. Ka jingmut kadai ba amdan ka aka ka ba kham sngur palat ya ka jingnang jingtip ha ka perthai. Nga ai burom ya baro ki riu don burom ki bala no senyang ban pinpriang jingnang jingtip bat jingstan. Ko parari ba e sa kendiat sengi ha ka laipui terik urisau ngin sayara ke lekmen ban kinmau burom ya ka lingko snem sengi kha jong Sardar Vallabhbhai Patel. Bat on kinmau ya ka teikas sengi kum ka Rashtriya Ekta Diwas. Ngila ya kren bnya sapang Sardar Patel khamashwa hakaman kibat. Ngila ya tai halor ka jingyar ka perkhat perdan bat ka ikhtiar jong utei uriu kraw. Kam nyar ban shem ya ubriu ubadon ya shibun ki jing koridor hau kum ka jingnang jing start ka jing shempang ka bor jing shulur ban le ya ka badai. Ka but terikam ha ka san perthai ka jing shempang ha ka rep karyang bat ka mensim ai tilut ban yateli ha ka ri. Hatu pia tipmu ka ei ka bapau ba Sardar Patel udon ha ka bor ngothu halade na ka binta kiwei bat ubabirya. Superkhan kumnu u Iron Man ubayakren bat kinong senchar hima uba hakaju kapor upenyaj ya ka jing yaki pajba jong upuja bapu bat ubayakun persya yaki pareng ula ban bat yala ka jong ka ikhtiar da ka jingpu jingpeng ka bakraw ubapu u ong kumne sapang Sardar Patel ki jingkren birya jong u ki penrikhe yap ler yap ang yanga hadu bangan dapang ka kpo habarkhe bat kani ka ja om tang sisin henrei bun sin hakasisngi kani kadai ka jing ai jing hikai yangi ba walangidon ka jing e ka ba kumno wat penyap do ya ka jing suk jing kemen haladi kani ka jing mlien om tang ba ka pinsting ya ka jingkit jongi henrei ka yarap ru ban weng yi ki jing e kani kadai ka aka ka ba Sardar Saheb ulale ko parari ba e Sardar Patel ula IT baro chi jing em ban shakri ya kari ula trei ban pinyas no lang ya baro kinong chong sunong kari ha ka jing yaki lalyut ula trei na ka binta kinong rep bat ha ka jo kapor ula le shitom ban pinyateli ya kinong senchar hima bat kari baro kawai upendon kam ya ka mantra ka jing yateli hapedeng shibun ki jing per bat ula penrung ya kani ka mantra ha ka jingmut jing perkhat jong kinong India baro ki longswa manchwa jongi kila yai persang klem sange da ki spa snem ban pin urlong ka wei yakari. Upuja Adi Shankar Acharya ubolong try na Kerala ula seng nong rem ya sautli ki yeng reuniam haki sau kendong jong ke India. Ka Badrika Ashram haka binta basyatay jong ke India. Ka Puri haka than mingi. Sringeri haka binta basyate bat Hadwarka hasepngi. Ula lejiru sa Srinagar bat Dainamar kata bala ainam ya uwei ulum da ulum Shankar Acharya. Katay ka jingyat pilgrim ka te song ya ke India da ujo utlay bakhoj. Na Tripura sa Gujarat bat Jammu Kashmir sa Tamil Nadu. Ki Thimay jong ka jingej ki te song lang yangi baro. Ka Bhakti Movement kala kelalong ka jingyaki ka barat ba hakeleng kari kabala wanra aru ya ka jingyateli lingba ki jingmani blay. Ya ki wa ki baper la ju ainam ai burom haswa jong kano ka jingle niam. Ki kintup ya ka wa Indus ha ka binta basyatay ka India, shado ka wa Kaveri ha ka binta basyate. La ju ong ba man la kapor ba ki ngam ban pinkhot ya la ka mensiem ha ki wa ki jukin ut ya ka sur jong ka jingyateli. Gange che Yamuna Chave Godavari Saraswati Narmade Sindhu Kaveri Jale Asmin Sanidhin Kuru.
Hakajuk kapor ki jaka bakhoj jong ki Sikh kum ka Nandit Sahib bat Patna Sahib Gurdwara kila syakan thup lang. Ki nong hikai jong ka Niam Sikh kila pinsu thiet ya ka minsim jing yatali haka jing im jong ki daki kam syakri ki babha. Haka ne ka spas nem balala. Haka ri jongi ki don shibun ki riu perkhat kum u Dr. Baba Saheb Ambedkar ubla pinyatali lang kawai yangi baro lingba kariti sensyari. Paralok ka jingyatali kalong kabor, ka jingyatali kalong ka jingkeo saprang, ka jing pinyo bor. Ka jingyatali kan kintiw yangi sa kikliar jingjob batemay. Hakaway pat kalyang, kidon ru katu kat ni kibor, kibayay persang ban bet yaw sembay, jong ki jing artatien, bat ban penpat penpra ya kari. Kari ka ay jubab dak babyang, ya kibakum kini kinong pentut man lakapor. Ngidon kam banya trailang, dak jing iej, nadu ki kam ki baret, hadu ki bakraw, ban pentaba ya ka ek Bharat, Shrestha Bharat. Manla unong song senong, uday ban pendap dak rong ki batemay, jong ka jing yatali. Nga kintu yapi baro, ban lech sa ka website ekbharat.gov.in. Hakatay ko website, pinsayo jingmut sibun, halor ki jingtrey, ban penklan, ya ka jinglong kaway, hakari. Hakathup 2 days sentence, pila banyo jinghikai, kumno ban kren ya kaway, ka senten haki jat kitien baper. Pila aru ban no sinyang, hakatay ko website, kum ka jing a jingtip, ni jinghikai, halor ki jat jingbam, bapijubam, hasnong lajong. Hatu, pila mo banya samlang yi kita ki but shet bam, bat ki ki kerteng jongki? Ko parari ba haka life huay tarik menta ubanay. Hakeva dia, ngan sayo yakalat, banya don lang hasibun teli ki program, haka Statue of Unity. Hakatay kajuk kasengi, ngin sa rakhiru yaka Valmiki Jayanti. Nga pendem yaladi, Maharishi Valmiki, bat nga ay ka jing kublay kitbok kirriang, ya baro ki parari hakatay kasengi lekmen kabakerpang. Maharishi Valmiki, ulong katemay, jong ka jingkermen kabakraw na kabenta sibun kipat ki beduk, bat ki bejenjar. Ula juong, ubreu ubadon ya ka jingbut kabaskem, ula ban le ya ka no kakam dakabasuk. Ula juhikai ya ka jingdon kam bandon ya ka perkhat perdany kabaklan. Kabakong san kadai ka burom ya ka longbreu man breu bat ka kam syakri. Ngin yailong kibas ngongu barabor ya Maharishi Valmiki ubalatho ya ka kitab Ramayana kaban betin lenti ya baro ki pateng benriu ki bandangwan. Ngila do no ya ka menteri rang badu barim ka Indira Gandhi haka laipui terik Urisau nga ay burom bat ngau burom ya ka. Ko parari ba ka Pulwama jong ka Kashmir ka Shim ya ka benta ka bakongsan haka ba ay jinghikai ya kari baro kaway. Menta ki kena habaro kaway kari ki le ya ki homework bat ki to jing to bat halindet jong kani kadon ka bor ka bakersyan da ka jingtre sitom jong kinong Pulwama. Ka Them Kashmir ka penbiang ya ka jingdawa ding teli hakari hadu kumba kandai pau na kasispa ban china ya ulet. Ka babon na ka jing penbiang ya kitay ki ding kawan na Pulwama. Hakipor baminchwa ngiyo ikiding ban od na kabenta ulet tho jing tho na syabari. Henrei menta ka Pulwama kala penbiang ya kani ka jingdon kam hakari. Kiding kibadon hakatay kathan, kilong kibasngem, bat kibajem, kibabiang bha ban sina ya kilet. Kasinong uku kabadon ha Pulwama kala paunam kum ka Pencil Valley. Kidon sibun ki karkhana pen milet, kiba penyo kam yo jam ya kibreu, bat bonaki kidei ki kentei. Paralok baro, ka kerteng bat jinglong jingim ha Pulwama, la penskem nadu baki breu jong katay kathan, kila Shimrai ban le ka batemay. Kila IT yaladi haka jingseng ya kakam ka batemay, bat trey da ka jingminot tom. Manzur Ahmad Ali, uday uway na kiriu trey sitom. Ubakamen chwa, uday tang unong toding. Ulakwa ban le ya ka batemay, kanang baka pateng ban wan, kan laj na ka jingduk jingkerdo. Ula delut ya baro ki jaka puta nong temen, bat ula sedang ban sena
yaki senduk kensyau yaki so apple. Ulayo jing tip ba yaki dieng popular la sedang pendonkam hakabashna yaki let thok jing thok. Tang mariyo jing tip ula shna yaki senduk dieng popular ban de yaki chaki karkhana pen mi let ki ba paunam. Kayo kokot jong uru kalanang kam kiu. Hadien kata ulayo lat ban chalan yaki dieng teli chaki karkhana ki ba kham he hakeleng kari. Minta ka jing sedang kabarit jong u kala wanra ya ka jing yo nong kabalakot daki klur. Umanzur ulayo ru ban aikam aijam ya kumba ars pa angut AA ki brio. Haka kerteng jong barok kinong chong senong hakari minta kasngi lingba ka man ki bat nga ai kublei bat jing yaro ya barok ki para hinmen senrang bat kenthei jong ka pulwama ki batrei sitom hadu kata-kata ka bakenthup ru ya umanzur bahai. Ko parari beej hakapor khangdam hakari kiladon sibun jat ki kam sakri ban pinbyang yaki jingdon kam da ka pindon kam da ki but jing start jong ka juk menta. Kam dei shu batrei tangkitu ki company kor ki baklan henrei yakani ka kam lala ban le da ki babun. Hajarkan yakani ka kam sakri la le da ka self help group jong ki kinthei. Kini ki kinthei ki julet chim yaki jhur bat ki so na ki lingkha jong ki nongrep bat ki lech a yaki sayeng jong ki breu. Katei ka kenhun self help group kala pinmi yaka app ka bakerteng livelihood farm fresh. Da ka jing persang jong ki nongrep ki yo yaka kamai kaji ka babyang na ka benta ki jingthung jong ki bat ki breu ru ki yo yaki so bat ki jhur ki bedang chudep khet. Ka livelihood farm fresh app kala paunam bha. Hakapor khangdam hakari katei ka self help group kala thet palat sanpholak ki jhur ban lech ai shiki yeng ki breu. Usamla atul patidar ulala ban pinyeso yakumba 1000 ngut ki nongrep hakathan jong u ha Barwani Madhya Pradesh da ka bara hakarinsan digital. Kitei ki nongrep ki yo lut ya baro ki jingdon kam kum ki sbo ki simbai ki dawai knyang bat ki wei lingba ka atul patidar e-platform farm card. Daki hajar teli ki plasong la penpoi ki nongrep lingba katei kalat. U atul ji bat ka kenhun jong u kila ajing hikai ye ki nongrep kumno ban siu pisa online bat ban thiet ye ki jingdon kam jong ki. Paralok baro ka wei ka jingja ha Maharashtra kala penkendit yenga. Ka don ka wei ka company ka bathiet ya ureu hadam na ki nongrep. Kala penyo nongru ye ki nongrep da ka ba ai pisa shu ye ki nalor jong ka bai reu hadam. Haba keli na kinong penya jong ka ka company ki ong bahapo jong ki kendon an ki bethamai jong ka kamrep kamriang ka sorkar India ki nongrep kila bandi ye ki marrep jong ki hakano ka benta jong kari ban yo ya kador ka ba khambit khambyang. Te ki perkhat ba ki dei ban ya samlang ya ka jingyo nong bat ki nongrep. Paralok baro le se ka pisa kala bandei hakador ka barit pinban kadei ka jing sedang terekam ka barat ba. Kani ka pin idak baki kendon terekam ki batemai ka don ka jingkermen ban pinyo jingmentoi sibun ye ki nongrep. Ko parari ba hakaman ki bat menta kawat ngalayo ban yakren bat ki jingjob ki ba palat liam jong ki paranong chong senong haki benta ba pher. Kari jongi kadap kerhai ki riu donsam. Lada mapiru pi itu ye ki bakum kini ki briu te pin benaru seki wei ye ki khana jingjob jong ki. Si hajar ngo ye ki longyeng longsem jong pi baro bat ka jingkublei kit bokit riang ya ki jingrakhi le kemen ki banwan. Kinmau ya kani ka wei khamtam hakipor tamasa le kemen. Phong ye ki mas tet yela ki kiti da sabon man la kapor bat ye paji para briu. Paralok baro ngin saya kren biang hakaman ki bat ha ubnai banwan kublei sibun.